Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Anthony. Kublai phi baro kini hilong ki khubor bamta kasni. Karkum ki khubor ki balayo ban lom la yatho ba ki suba kai khlau jong ki jaj ban riu kuki ki lapan bthai bom IED ya ka jingking ka ba pinyaso e ka surok ba kongsan e jong ka jilla Manipur. Kani ka jingpan bthai bom kala jah nin kamiet hakapor khat ar sop san minstem. Ha ka jingking jong ka surok NH2 bahab ha ka Kangpokpi district. Ki pulit ki yatho ba amdan kanu ka jingman saw na kaliang ki pat ba. Bar ki laya ru bagi pulit ki lapan sange shipor ban penyan ya ki kali he ki balet bawan na Manipur bat jilla Nagaland Dimapur. Kani ka jingjia hasapar menya kala pendukut sundon ya ka jingpenya so ya ka Imphal bat ki weipat ki benta jong kari India. Kumban shipen kan mau ba minsngi tho ding ka don ka jingya ther kuli haki basuba ki badai ki kai khlau Hathongju Assembly Constituency jong ka Imphal East.